ki kubor na kashlem jong unong san hima. Ngila WE hi na do menengkong baka sadon ka jing yasna kumbasna ki klung ba yasin jakai tekani kelawan jia tek hakni ka sarkar ka bangaong a government of the MDA by the MDA for the MDA lashna bat nginam la banlen ba home minister man hakanero la penlong komik ia kajat benreu la penlong komik ia ka state brokaway dah ka ba ukun ru luduhi dalade lade kumwang kiu hi bam hi klab sanyi bam hi hiar hi ban kum da terter tekini ki jingle komik jong sarkar MDA kidang buon nang nisikmat te ke ka balale lengba kajing pha shuti yauni DGP kalong ka plan ka ba Nagaland government kalay yaslah rekomendai tenganget ba kumbanging ko ay justice sungo bhalada unlait ban shem yi ka shuti wat no man phai sho kumbangi baladang em hakahok hakating sisha kadon bet kata ka outcome ka ba let's say ka balong fruitful henry habab hile ya ke ai ka bomlong ka bahak ngiem hakni ka pertai ka mentang ngi khoni ka covid nani ya corona ka first wave second wave kala dan tetang away ngako bandang ngam non tim henry lada phile bakla phila enbol hakni ka kam ban yasla ban simno ya ka jing em jong orang ba jongi ka jing pang jing stom kumuang ka klam kaladon lupa kmat kiwe par ki jingpang ni stom kin salong ki bainong ya ki bakum ti gibreu ki bala syem ya ka jing em balulu juni orang ba te nganom kermuktin tangane hi nagaleng jongi kumbangi dawana do meningkong ngi kwa hi bani i baka suspension kadai banlong ka ba syai bakan pau syau upat ba jonggari PE menem step ha lingba ka kot kubor long times ngi ba u governor trong Kajala Meghalaya ula express disapproval habide bat kanika jingsiap ya i lead ba sir civil thakyu te balai hadu mentapat ka sarkar kadang long adaman mo te hakaju ka poru balai ka sarkar ka hesitate ban suspend ya kini ki bullet but ngi ba menem step ru hakot kubor mo iba mi ba u DGP ula pan shuti mo naki personal matters kejong u te kumno un pan shuti mo haba ka inquiry kadang yat kani kamla banlong bat lada ka sarkar ka shiti u kalalong no ba ka sarkar bat ki pulit sesian kila break biang ya kalo mo te hakani kapor ka pemta ngai i ba kani ka sarkar jala ka kaile kasyas habidai bat kani ka isu kejungi kumla kili na ki perlok press kejong pi menne habidai bat kitu kijing siat kijing wan ka nungut ki pulit katuka khalai trik ban siat ya iba sia nga sukwa ban ong kumne namar ba hot ka sarkar menta ka khre ban the empja ya kani kejingile kejungi dakaba keno ya kirit kiria keno ya uta u head constable mo ba kiladep ban sis ya kata ka tersiat kejung u bat hadu menta ya uta u head constable ru kimsim 8 pa perteng ngi sukwa ban ai ka mesit kumne ba wat ya le ka syas ya kani ka kamyap kam im jong kechat berri ko jungi nyim kwa ya ki pons nyim kwa ya ka queen ngi kwa ya king mo ngi kwa ya king namar nyim kwa shu ban island ya ki corrupted officials bandon ha ka jela ko jungi kani hi kadai kabang ngi kwa hi na ka sur jong upat ba ban penduk pendam ya ka corruption hapo ka state ko jungi kata hi kadai ka message na kalyang ko jungi ka sur kinomolai ha kani ka singi ka pamenta bad ha ka ju ka por ba balai te ka sarkar ka pensnem why it take so long to suspend yakini ki cops mo henry tang 10 minit pan yu ba si kilala ban siat ban pendap ikakam henry mentapan la si panai tam kimla ban suspend yakini ki pulet yakini ka claim message na kalyang ka jungi kum
nakasur kino mulai bat nakasur jong kamalki ernge movement hakani kapor kamuta bagila khot sai kani karali ban protes ya sokar hakani kamadan malki bat kuma pi iru nakasngi syakasngi ngilanang yo ya kata ka momentum ngilanang yo ya kata ka support ba kipat ba jong ka bri nyu trap kila support ya kani ki issue ni hamle baka ka sarkar kale bakla te ngidon hok bangin protes bat nginum yai senge ya kani ku protes man la kasngi lada ka sarkar kam a ya kata suspension na kam ta kini kila ngut ki